Kajing ero bat kajing aingo baro kalong shau blei. Urang ai pat ingi kalat ia kaban Jingpuson ia Ktien U Blei hagri kesengi. Ktien U Blei kabang kwa ia kaban sama preng jongpi hagri kesengi. Kubor lengkot kalong shapang kajing Shakri U Trai kat bangirang khlain haga bormet. Kalong kabaran kambing ia bagian Shakri U Trai kat bangirang khlain haga bormet. Namar ka met ke jongi kat barang yai kesengi ki por kanang telur. Imla ya kaban lait ya kata namaru blei umshim labu yu breu undan junom hagadi ka pertai. Ecclesiastes kalong ka bakar kot ka baning kong ka ongkum ne. Tuken mauru yala unong tau hakisngi ka jinglong samla jome. Katba 41 kita kisngi besneu bat balajan kita kisnam haba menong ngamdon ka jing ngobha haki. Kani ka kentian jinglong samla ka keren shapang ka jing khlain ka bor met ka bor perkat ka yat ka yeng ka Trai ka kta kin mau ba kat ba ublei rang ai pi ka bor ban yeng ban yat ban Trai ban kta Shakri U Trai kat ba pirang la khnang ba pindum ba be ha ka we ka sngi compare ka jing Shakri ka jing pi ka la ban long ka baret ka ba kindiat rekat kum ka jingai ka ba blei ula ai ka jingim ka jompi ai tilud mdei tangga mensiam mereka met ka jompi ru di jios ngoi tu kentien IT met bat mensiam namar hagawai ka sngi nginum la ban IT met bat mensiam namar ngila ban ai tangga mensiam ka met kan du no ini tak tahu kat biginang yo ban ai dagri ka met dongin Shakri U Trai dongin kit ma ba ka por ka bigidon lagri ka perthai kalong da shisha ka por ka bakodor kalong ka bakodor naman giyo kalat ban Shakri U Trai ka kentien ka basngohon ka ba Jisu Kristu kren ka day ha ka por budan halor jung ka ding pna baru ong ini ka kentien Yohanes kalong ka bakat kendai kot balai po Demen bau Jisu la shim ya gata ka bajau ulaong la pendap pat haba ula no lenge yala ka kle ula IT no yala ka mensiam ka Bible ka ong bau Jisu Christ u ong yang ni ka kentien la pendap atung ikwa ba mangiru ngin yo ban penun kami ni ka kentien ka sngi ka bakado jong ka jingem mag di ka pertai namar omdan ubreu uba imsa compare pilong ubahok nani pilong ubam hok piyait bet lani piyait kenreang kan poi ke por ya ke bangin pendap ya ke jingai lenti hagini ke perthai ke jingai ma ke perthai ke long thik kum ke jingai lenti compare ngi ya bat ngi Trai bat ngi em kumno hen re ke por kala nang ya bat kini ke jingai jong ke por ke jingai lenti jong ke jingem kan poi ke por ya ke bangin haban sangya no en poi haulanya bakado angit scam ba kani ka kentien ka Jisu Kristu kran kan ai man siam yang iru ba kumba Jisu Kristu long tagalong ha Jisu Krist urang yo ya galat ban Shakri ula shisha met bat man siam i shibon ke jing tho shapang ka ka Jisu Kristu la le par ngangit scam ru nagabenta ka jing Shakri ka chongpi ublei ubo record kanang bon ainong epi hagata gasgi penyang markmat padu itu blen ai boringi angin laban Shakri shisha met bat mensim blei ka jing suk loreng kat bat pi wanum klet bleu ie jepi kumba pilong amen.